nga nang mot day ki khasi jungi blastar phareng palat bat kumju ro ya ki director ki blathos ter rei da khong pok plak knien ngin ya phai phang ten khasi habangi pe kanungi so sarong bagak ten khasi jungi kelarung hapo Google Translate te habakarung hapo Google Translate niyaro ya kinom ikmat maniyaro lo ya kinom ikalam jong kejelam kelaya rei kalong ka ai pat kabasong si ba ya ka keten khasi jongi om dei da kinom ikmat ane ki MLA MDC pat kunjur ki MP ki bala ya kane ban penrong hapo Google Translate rei dei lang ba jing trai si tom jong ini ikong bakal teng kana nong klau ibla penrong ya ka keten khasi hapo Google kenung iso sarong ba ila ban penrong ya keten khasi kebangi kwa ban yasu thulang habaki we ki keren yangi da keten pareng tane daki nuki keten ki baki keren mila ban pe napo Google Translate lane ban sutho hapo Google Translate ka ai ka ba ikong kana nong klau ila tresi tom nam ta kan keten la jong ban penrong ha ka Google Translate kalong ka ai ka ba yo man toy siwon ba nam ta jonge bat ka we ro kalong ka jing tresi tom jong ki director jong ka film khasi ki bla tho subtitle lagi film jong ki ban merap ya ki wei pat ki jai breu ban sutho ya ka tin jongi bat kumju ro ya ki norwai ki norwai tin khasi jongi bat kumju ro ya ki kong reaction there is no subtitle here. Okay. Go. Nothing you have coming soon. Tini bahui, kajing mo jompi, bapin lo ba ishisha, ningin yakin. Hakachingin batu